ai kublai fi barok ki ba yadan hagani ka por hagani ka Bible study jong ka barang ka bangi yo ban penlong na ka tayo si ka tayo tung ini tuai ko kpa jingi bhabneng ni aingu eme sisin pat atrai namar ki jing isnai ki jong me bat ki jing na bha ki jong me yangi kum ki brio try habangi ya bat ngi excited hagani ki jing im hagani ki perthai ba me ai ngi ka tin ka ba im ka jong me try da ka bangi la ban yo i ka jing shai ina ban yo i ka jing sempang i ki ba jas saurung jingi bangi la ban tip i ki ba mayan ki ba na ka hima ka jong me ki ba me bolong blai ba nong thau jung ki baro try me la penlong na ka benta ka burom ka jong me hi ba na ka benta ban ai ru yo brewi ki jingkar khu ki jong me yo tau ba wan chme ba kloi ban ka mon jong me try snei ban kar khu ngi bangi teng ni ka Bible study hagani ka janme yelam mingi do man semu jong me khnang ba ka tin jong me kan yo long try ka ba im bat ka ba dan bor ban penthmai ngi ban tei su ngi bangi nang kham itu yeme ubleu ba im ban nang la ru ban ya rengkat ban me lim ba ki singi ki por ka jing im jongi try to sngowi ni ki jing pat ki jongi to da kar khui we pi sngowi ka tin jo me ni ka por na bangi pa ni ki ni teng Jesus Christ amen tengi la puli hakani ka tayo bla dab ya ka gospel Yohanes kalanong ka ba nyo ila poi hadu ka khat ka ba khat lai hakaba le thu bo try jisu sim na let che ka to jing khawai niam jong ki yang trap rengkat bat ki para ki jong u bat kita ki besi para bat u re ulas up shwa galilea ula pendap shwa ki we kam galilea te ka to khat ka ba khat sound la tho pan te hamar padang kata ka jing khawai niam ujisu ula kiu sa ka temple bat ula hikai ki jiu te ki le sngu kendet ki da ong kumno uni ula nang ya ki jing start ubam ju la yo hikai ru ujisu le tho haki bat ula ong ka jing hikai junga kamlong ka junga ndre ka jong ta bula pha yanga da unu nuru uman ye ka ban le ye ka man jong u unyo sempang kata ka jing hikai lada ka long no blai lani nganga kren na ladi jaru bakren na ladi wat ila ka jong ka buram ndre jaru bo wat ye ka buram jong tau bula pha yu utau long bo sisha bat ka jing bom hok kamdan hu hatu Moses simla ai ka hukum hafi penban omdan nafi bale ka ka hukum balai phi wat ban penyap no yanga utau paj ba ule thu te medan uksui wei ba wat ban penyap no yemi ujisu ule thu ula ong te haki ka wei ka jing hei ka wei ka jing le ngala le te phi baro philas ngap lingo ikata o Moses ula bu ye ka jing ot share phi bakalong no Moses reina kita ki khpa phi ot share yu brio ha ka singi sabatan ru lada brio priang ye ka jing ot share ka singi sabatan ba anam pen khen ye ka ta hukum Moses phi bitar lap yanga na bangala pen khia phar yu brio ha ka singi sabatan phi wat bishar tang na sla ndrei bishar daga jing bishar ka bahok Teu try jisu ni lai thu bahadian ba kibreu ke wat yu Jerusalem nomor simdan hakata habasdang jong kata ke jing khoi niam jong ki yang trap simdan nomor simlalet naru besdang
te ki breu ki ekli ki ong don seno te gingi I ki tu ki jing sngo jung ki breu ki balai fujat haba ki wat yu ki ekli hangno utau dan tu ko khot bakhat wei bakhat ar gong baki dan sibon ki be kran pasiau chfang jung u peneng ki pat ba don ki bo ong ulong bo bha ki we pat ki ong em reu syukor yu pat ba Ndre omdan bakran haka bapau chfang jung u namar ki septeng ki jiu te namar bo try jisu simdan nado ka basdang kata ka sngi jingla niam kiawat yu kinmar ki khmenti bro bo ni u namar ujuan se ki sngi jingla niam khamtam ke mangipuli ki jingla niam ki bokongsan ju ki jiu mo kita ki lightly ka niam ka jong ka niam ka jingla nang ta ka Pentecost but kani ka niam ka jingla niam jong ki ing trap mo te hamba kimi u ki lengo namar bro ki bon se Jerusalem banyo banya simta ta jingla niam bat kumta ka don ru ka jing community bani u te hamba kalong kumta la don ka jing lengo don ka jing community don ki jing ekran te lai tho ka khot bakhat sau pat te hamar pedeng kata ka jing khawai niam u Jisu la le kieu se ka temple bad ule hikai te kansan hamar pedeng jong kani ka jing khawai niam utrai Jisu u badan Galilea bro sikata ule kieu kansan bad ulawan mi pau ha ka temple ha pedeng ki pajba te kani ka jing le jung u kalalong ha ka bajar-jar nomor ba dan batip udan sino ya ringkat bat kisenran selani bat ki pajba dan bai iu rekensan ulami pau ha ka temple mo tibat kata kalong ha ka por ke pedeng jong ke jing khawai niam ke bomut nomor kani ke jing khawai niam kalong sitayu tam ke sngi ke bapra ke ke sngi bakhadu ke sngi bakila kemen sibun bha te hamar pedeng gamut se ke sngi ke basau dan ke basan try Jisu ulami pau ke temple bajayu hangta hamo ndoladan ke temple ulayu ulahikai to te gamut try Jisu ye gitu ki jing la niam ki babon rukom gitu sim ya simbenta ki breu ki bon ki la ele la ki long kino ke jing la niam ke jing ai ke jing kenya ne ke jing ai su ha kino ke jing ai ngot thang se oblai te ki breu ki la pendap kita ki niam ki rukom tenrei ke tenrai pat jong kita ke niam ki rukom kedai ke jing hikai na ka Bible balai bakadan ke ni ke niam ki rukom balai bakila kita ki niam ki don ki nongrim bo bleu la ai kum ki jingkan mau ye ki babha ki bo lale nam ta jungki haki por ki ba lale bakinum klat ye kata te ka we ni ki kom ban pan kan mau yu pat ba ka dei ling ba kini ki jing la niam ki ba sisin sisnam mo ka we ka jat ka we sisin sisnam te ndrei hamba su kan mau khlam da smu thu ye kata kan jingmot jongka kalong sting kalong busli la niam tu teng ki breu kila de la niam lakut kum tu kila show benai kila riam la penitenat kila sum la sle lawan phai la long biang kum ju la si pendap ka niam guru kom tu try Jisu hang ni wi I bakadan ke jing thali ki pat ba bakai ke jing thali bakim su thu balai kila ikini ki jing la niam takadau uhikai ulet ban hikai ye kita tenrai ki jing hikai song tenrai la ni ki doctrines ki bana ka khtian ke jong blai ye ki bala tho ka testament ke barim ulet ban hikai ban pensyai ye ki namar utip ma kim simyo asu ye ke jing hikai ke batikna la kalong na kalyang ki sadusi ki badai ki lingdo ha ke jing sya de maki ki ban hikai ndri kimla ban sempang su nomor kile lam mit but kuman ong no ka politics jong tu kapor kile lam mit ha ka jing kwa spa bat kiwi te ki nong tho pat ki de tu ki ba tho ki ba penmi ye ki
jing tho ki jing batai makipan kim ai shu ye kata ki jing batai ka ba thikna kebun ru ka balam ler kebun ka ba shuthau bergum ta ki pat ba kim yo shu ya ka ba janai na ka tin blai ka jing hikai tu try su i ka ni ka jing ye ka jing thali jong ki pat ba kum ta ula jit ban penlong purai ta ka jing la niam jong ki da ka bau ai da ka jing hikai bat ha bau la hikai udah hikai kumba kedai ka sap jong u kedai ka jing long jong u ban hikai kono ban pensai kedar to te la tho ang to ka khot ka ba khat san pan ki jiu te ke le sngo kendet ki da ong kumno uni ulanang ya ki jing start ubam jula yo hikai ru kata ka jing hikai jong try jisu ha ka temple kalau penlingo kalau penkendet kalau penplai ki haduk kata-kata i pat ba kenthop ya gitu ginong ilam mo kila sengu phla belai namar bakitep putra Jesu simlet sekono ke jaga hikai ke bakarpang ya ka khtienu belai to ki kita ki hikai jong ki jiu ke ba ong ne kita ki hikai kani ke ba ong kani ke khot ulan lani ki jing start kumno uni ulan nang ya ki jing start Taki kita kijing start, ki baki haban pulih banyo, ya kita kijing kai ki baki nyo baki long ki badan kambha. Mo, kabaning kong kadai ki bala thok tinu blai, kabaar pat kita ki nyam ki rukom ki baki penmi na kawai ka pateng si kawai. Kita ki traditions ki baki penmi ki nong ilam na kawai ka pateng si kawai. Di kita ki kijing kai ki baki ki let seki jaka pulih ki babiang. Kidan kino hikai kiba labandai ki lingdo labandai bet ki rabi kamat kino hikai hi mo ten rei kidai kiba dan haki school kiba kerpang lani ki jaka puli kiba kerpang laban ong no kum ki university jong ki jiu mo te wena kino hikai bo pau bha ki por bodon try jisu ude tau gamaliel te dan kini kinong kini ki brio ki balet ban bakwa benda hikai kiele sitom benlet puli bat ugamalel te kadan hoi ke jing tho sepang gamalel haka to kadan haka kam ki apostol kadan koi ke benta haka bala tho sifang bu apostol Paul ula long ubasya hikai hau gamalian mo to ti nginyepet khendiat kidan hoina ka ngam kan mau bahatik syukuri no tambah tu nyepit kani gospel Matius kan nang banyu tu dekat berhui to ngam lap tambah kadan kata ko boleh tho ba kum apostle Paul udah way nakito ki balayo jingi kai hapo gamalel mo to te kani kejing phla jungki kadai namar ba gamalel lani ki way pat ki no hikai habaki hikai ki dah hikai daka por ka baslam daki snam na se kum apostle Paul ulet hakata kejing hikai hadu laisnam te kitip ha mano bala yo ta jing kai long bong ki sngi jungi ki bala yo degree la yo
sertifikat ai mo tenrei utrai Jesu kitip ba simlet syakanu kono gejaka puli banyo ikjih kain ya kaktian ublai badru banyo ya kejih kai sifang kita kiniam kirukom kibala hikai pateng la pateng mo tikilengok kan kumno uni ulak ban batai kaktian ublai hadukan ni haba simlet syakanu kono gejaka puli. Dan balai kalong kumta namar bo utrai Jesu simdan kam ya kono kejih kai ka bakan jabrio udai ukhon ublai te ula ban hikai namar bo tip ya kaktian ublai la hikai u syuk da ka bor brion re ka dei kejing ka bakan jablai utip hai kaktian ublai na do bau lawan hiar si ka perthai namar wan hiar na beneng na ukpa mo te kata ka dei kejing penyefer pedang utrai Jesu ki wei ki yo jing hikai na ki brio kat ba utrai Jesu ulong bawan na beneng ula dep yo jing hikai no kupa mo te ka jing hikai jung ka dei no kupa te ka ye pher kamlong kumbalong mangi brio ki ba ngiyo jing hikai pateng hoi hadin bala ayu men sim khut te don ki por pan ki ba habangi sa skor ba yu blai men sim khut hikai yengi ula ban hikai bet men sim khut yengi na lor ka bangiyo ni jing hikai ki ba hikai pateng da ki brio ki la bende ki brio jong blai ki ba ublai hi ula hikai ki dan rei ngiyo pateng na ki tikani kejing phala jong ki kade ya kata te wi i utrai Jesu kata kejing so phala jong ki namar ba ka pher na kitu ki wei dan rei tip ba hapreng ki jiu kitu ki jing hikai ka ten jong blai ka dei ka ba long ya baro hi ka dei ha yeng ha ka por bagi dang khna la hikai ki ten blai da ki kimi ki pa ha ki yeng ki sam ki jong ki mo kata te ka dei ka ba long ha ka wei pakoi ka long yeng long sam jong ki jiu bon na ki la pha ki la hikai ki bikin splendid ki ten blai takadau ki la bhai ka tinu blai ka testament ka barim te haka jingsya ka ta ka mon ka jong blai ba mangam phiru ngin la bhai ka tinu blai bangin puli ba bangin sothu bhai ka te ki kimi ki pa jong ki jiu na do ndai na do marla ai ka ta hukum na do ka por jong Moses la hukum ya ki kimi ki pa bakin hikai ki khun te ki kimi pa ki baket khia ki khun jong ki ru tingi tip bo try Jesu yo ya ka bukum kata ka jing kai kumbalong nam ki wei ten rei ka jing tip jong upat kalong ka ba palat bani ki wei pat ki para briu ka ba ki yo alang na ki kimi pa jong ki te kani ka pen i ba ka jing kai jong ka dei ka ba kham pher ka ba kham dei ka ba kanja men sem ka ba kham na jrong Dalam pulih ke kitab Deuteronomy kelenong ke ba Henry ke lenong ke basau sorry ke lenong ban riu ke lenong ban riu tu ke dekat ke ban nyau kani ke dei ke hukum ke jong blai ye ki kimi pa Bat men yai hikai yaki hala ki khun te men kran sifang jungki haba me syong hala yeng bat haba me yat hakalenti bat haba me tiaru bat haba me kiru kata kedai hukum ke jong blai lingbau Moses yaki kimi ki pa baki kintip ya khatenu blai swai ladi bat kin hikai ya lagi jong ki khun Kamat lentar gin hikai, habong ya lenti, syong hieng, tia, kabumut bah kaji hikai ketin jong blai, kadai benong lentar, mo. Tingi iya kabukum kata, katukan ni namar bau try Jesu, hakapor udang khat arsnam, ladangi ken mau, haka gospel Lukas kalnong baar latho hang tu, bah haka jing let jong u, syaka jing kawai kaniam kajing lat, u la syong banyak kali jengkali bat kitu girang ba hapo ka temple ke
Kalunang baar Lukas kedekhat besafusan kaya thu bakiawat ki kimi payu nomor Simon phailang batki te ka basafun riu kaya thu bahadian laisngi kila syam yu haka temple kong kala jaru bahadian laisngi kila syam yu haka temple bau da syong padang gino hikai udah sengap yaki bat bau da keli jingkeli yaki de baru ate kiba layo sngau yu kila sngau lingo ya ka jing syampang bat yaki jubab jungu kani kadai kasian baning kong bangi i bagi brio kilingo ya ka jing syampang ka jong trai jisu bat ya ka ka bau keren ujubab ya kini ki nong hikai hapo ka temple denrei kamut bulet man kasngi kani kadai tang bulet ya let sekaniam ka jing lait ka bolong tang sin sistem tengi song tho bu yo igini gi jing kai no blay te hakato ka dekhat ka buat pat ka dekhat ka khan riu utrai jisu i kata ka jing kran pedeng jungki ka jing lingo jungki dekhat khan riu ge tho kumni ujisu le tho aki badulong ka jing kai junga kamlong ka junga Nrega jong utau bala pha yenga. Tu try jisu wong ni ba hikai naladi. Na ka jingla jong u. Nrei wong kadai ka jingkai ka ba la ai hu dau tau bala pha yu. Ka ba mot ubleu kpa. Ubleu kpa bala pha yu try jisu. Bonwan sekene ke perthai ula airu ya kini ki jingkai bon hikai ya ki brio tin tagra ong ni wong kadai ka jong ta ubala pha yenga to kadakhat bakhat nyu bat ka bakhat phra pat ka kadai ka ba batai ka ba trai su batai kumno ngila ban tip ba ka jingkai jong kalong ka badai ka bamdan gano ka jing syukur mo wong hang ni lada uno ru uman ya ka banle ya ka man jung u kamot ya ka man ka jung pa jung u ba beneng mo unyo syampang kata ka jing kai lada ka long no blay lani nga kren naladi tu try jisu ai ni ya ka rukom ban test la ka jing kai jung u kalong ka badai ne kumnon tas de tang lada ubriu ningkong shwa udan hakadon jung u hakamen sim jung u ka jing ang not banne ya kaman ka jung blai wong no briu ubakwa banne ya kaman jung blai bukwa ban kongo ya ka ktien blai ubakloi ban pediang ya ki jing kai ka ktien blai ubakumu tau briu haba usngap igi jing hikai utrai jisu syampang lau jisu hikai naladine hikai no blay ki jing hikai ju ungde naladine no blay tapi ka bomot ba uno brio ubam kwa man na ekaman jong blay sibu kwa ban embed hakaman na jong kaman hakapop namar habu brio em hakaman na jong poibet sikapop mo ti uno bam kwa ban na ekaman jong blay unum la bantes la ke jing kai jong jisu kalong ke badai ne ke bomdai balai namar ba uya ujit banyak kalenti ke berpersia ke manublai tip lada ngi kwa swaning kong ban le ke manjung blai ngi kwa sisa ban ya kat kum ki jing kai ke tinu blai hangta ngin sa sempang ba ki jing kai jong jisu kilong sisa ki bawan no blai kilong sisa ki batai kilong sisa ki ba ai jing hun ki ba wan ra ye ka jing suk ye ka jing keman ye ngi ha ka ne ka jing kasa ka sedang na ka jing kwa jungi ban le ka man jung play ti ha bangi sngap i jing kai ka jong ngi kwa ban le ngamot ngi kwa ban le ka man ka jong play ka man kanwan ka por ka bangi su thu o ba ka ni ka banga im menta ka de ka pop ngi su thu pleng ka ni ka benta jonga ka bangale menta ka long persya ka manu blai ban ngin kwa ban penbet i kata bat kumta ka sepenlong ngi bangin pediang ye gi kayu jisu
Bada bangi pediang i kijing kai jong Jisu. Kombo loong hak tugal nong ban riu ngila puli. Bau keren wang kiktian jonga kilong kijing im. Tiha bangi pediang i kijing kai Jisu. Kawan kijing pensat boringi. Kalong kijing im ya kaman sim jongi. Tiga pelat yengi na kijing duk jing kerman. Pelat yengi na kita kijing sengu terkong ha kijing im ka baman kesengi. Kepelat yengi na kijing sengu bam dan jingmat kene kijing im. Bon ki breu ki mahat ye kata bam sengu dan jingmat kene kijing im ban im. Kawe ni ki dau ba kalong ba kimpat sa skor ya ka khtin blai. Kimpat kwa banyat kat bakum kamanu blai. Dakila sedang ban kwa ban nyat ban kongo ye blai ya khtin blai hangta kin samat ya kijing kodor jong khtin ka bau Jisu hikai. Ki bau Jisu hikai kin sawan kin sasawa biang ka skor jong ki bat kin siam bepleng Jisu dei sha utau ba ai ya kijing mut ha kijing im ka purpose lani ubai ka purpose in life mon on ktin phreng lani ka jing thmu jong ka jing im ka dan jingmat banga im ka ni slak ndo ndai banga sudan ni by accident ndai ka dan ka jing thmu bat banga nyo ban pendap i kata ka jing thmu tapi ka sedang nang ta ka sedang shwa na ka jing kwa junga ju phi bangin le ka manu blai tu song tu khot lada unu nuru umman ye ka ban le ye ka man jong u unyo sempang kata ka jingkai lada ka long no blai lani nga kren naladi stu til ladangi la kwa sisa benda ka manu blai ka mod ublai un sanang pen iengi lemba ki jing hikai utra Jisu un sepen iengi ka jing sisa begin la banyak nya kata ka lenti pan ka ban wanra ye ka jing hun ye ka jing kemen ha ka jing im jongi sekawai pat kerukom bau try Jisu ai ne ban test la kalong genuine na kalong sisa nem ke bau hikai mu kini ke dekat bakhat prage thu padi kata jar ubakran naladi wat ila ka jong ke buram ndre jar ubawat ke buram jong tau bala phai u utau long ubasisya bat ke jing bom hok kamdan hu te uno breu ubakwa ban penan buram yau tau bala phayu un keren ye gajing sisa tegala banong para brio mengi mo sibu utrai hagono ka kam kala banong ka kam office ni kala bani ka kam po di private company mo lada upha yeno banle keno ka kam lani bani ai gono khubor tiu tu bani ai khubor lada buram sisa yuni utrai jong ka company kamot un keren bet na kabanta ban pensyahe ki breus fang ka ke ba ukwa utrai jong company onum keren start naladi ban penmi life hujat kinia ki jutang hakmat jong ki weipan tikalong kum taru lada uta ubawan no blai wat ya kaban penan borom ya blai kamot un keren ya kata kabadai kabau blai hi ukwa bun keren ndre la daw uwat ya keburam lejong te kamot ke iki bu ukren kinum desu kibana blai kila banyak khle mo to pi kani hangni utrai Jisu pen i ya ka jing influence jong kamaladi hangni habo briu i je kamaladi ukwa buram miladi kamaladi kala ban long ka we ni ding pengkiang ki bakrau yo briu bu unyo ya ka jing sisa habau kwa ya ka maladi ukloi ban thok ukloi ban nyat kelan ukloi ban la ki bom hok malai namar ba kwa ban pen biang ka maladi kamot uwat ya la ka jong ka buram ubriu pan ubakwa ban penan buram yo blai kwa shu ki badai ki jong ka maladi ka jong ka do te ukham kwa ba penan buram yu blai ka jing im jung te habo kwa ban penan buram yu blai ka jing im jung ki bo kran si ki weiru kinum long shu ki balam ler ki basyukor un kan penlong yu bun kran ni ka jing sisa
Tiu try jisu ulong kumta. Nomor 1 sini pertai wong ngawan ban penan buram yo kapa. Mdai buat ila kajong ke buram. Tak kadau try jisu haba Ukran ni ki basisya na ublay. Ti mga mafiru kalong kumju ladangi ngiwat di ke buram lajong. Kemudian ladangi kran ni ketin ublay ru nginum la ban kran hok. Ngin kran kumbakadai ban yangi ban kran. Kan penlong yangi bangin wat buram miladi hakar kom mengikran. Dan ringi im makajuk ke belong kumtaru. Bon ki brio ki kran ni ki ban penbang ban yo nam miladi. Biki brio kin sultanat kenang bakin yo nam miladi. Dan rai habangi kwa ban la ekaman kajung blay. Habangi kwa ban penan buram yo blay. Ladang ikran ya kata ke bau manu blay. Teng kalak benumnong ke sultanat. Tadau kita ke berang kuat banyak persyak yu belai kinum sultanat. Dan rai kita pat ki bakwa ban yad rengkat badu belai. Ki bakwa ban pendam miladi hapok ke jingalam belai. Kita kin sutu bakani kedai ke basisya. Pi. Di hang tu wang tu dekat bakat pra dengan puli biang. Jar ubakran naladi wat ila ke jong ke buram. Rai jar ubawat ya ke buram jong tau balapayu utau ulong basisya bat kejing bom hok kam dan hu kamat aba ukran kan mi ke balam ler ke bom hok kan mi ke basisya ke bahok mo te kalong yengiru kani kade nuksa bu try su ai yang ai phiru bah bangi kwa ban penan borom yu blai ki ki bangi kren kinlong ba ngikran nak benta ke buram ke jomplay. Tingkan pelat yengi nakawa no ka basu thau la ni ka basu pen bernyai ki breu ni ka basu pen bi ki breu. Kata ka de jing lam ler ke jing bom hok. Ndrei kan penlong yengi begin kran berbor ke basisya. Dami ka bakum no nak taru compare tang bangi kwa ban penon buram yu blai kan penlong yengi ban kran ni ka basisya. Tiu try jisu daladi ulong kumta ban wayangi kan nuksaru bangi nginyat hakata kalenti nang ta ukran sifang kajingya wodong jong ba penkhia youtuber bepang life of rasnam hagas ngi sabatan kabangila puli khamaswa ti usdang ban kran biang sifang kani namar katukas ngi ka baumi kan sana ka temple habo sedang menhikai kala bandai ke sengi sabatan ki bobun ki scholar ke bible ki ong ba kala bandai ke sengi sabatan ke sengi to ti wong ni hadukhat bakha khandai hatu moses sim la ai ya ke hukum mafi penbanam dan nafi bale ya kata ke hukum banai piawat ban penyap no yanga to try to ula tip baki awat ban penyap yu khamtam kinong yalam mo kila ada buat nado pasdang ketu kesengi jing la niam ki banyok kabu ban penyap yu tenri simdan kim simi olat te ngile puri kumno ba dekat ka ba ar thoi kata he ka dekat ka ba ningkong te hadin kini ki keiru jisu layak keleng ha galilea namar umman banyat judia na baki jiu kilewat ban penyap no yu utip ya kata khamtam hakisngi jingla niam kadai ka kabu ka bakhrau iki markin yo ban ye kenduk yu udah ka basuk mo ti utip ya kata buong ye kitu ki kentien ru wong balai piawat ban penyap no yanga mo tanda pui hakatu khat ka ba arfo utau paj ba ule thu te medan uksuj uai bawat ban penyap no yemi tehni ba keren ki pat ba la sikam de tang gitu ke nong yalam jeng ju ki ong mano bawan penyap yemi ki keno yu try jisu pat ki ong o medan kusut namar balai bakim tip ba ki nong yalam ki wat ban penyap yu kemat na pedeng ki pat ba dan ki batip dan ki bom tip dan ki batip ba ki nong yalam ki wat ban penyap yu try jisu dan pat ki bom tip tikini ki bom tip ki dom ki ong boleh me kena bangiwat ban penyap yami mo
Tiu trajisu ong ya borok bagi awat nri kita ki bau keren ki bawa sisai ut kita badai maki tenri kiwe tu mong kan ti pi namar ba ki pajba te ke jinglong pajba kalong berbor mtai ngi borok ki brio ti lada don nong elam pedeng gitu ki farisi pensit iki laban ong ope tu kena bangi bepi pia wat ban penyap yu tegi keladom lang yu try jisu kem tip bagi siap pensat ha gitu kinong elam tegi ong medan uksuit tegemut ba namar ba me mudui lam le ringi lom taken kumba medan uksuit karu kom keren ban keren penrem you mo to ndrei fi de pej pan Haga dekat bar pesan tangin sepet lupai kani dekat ngin sepoi biang situ mo. Haga dekat bar pesan ko ongkum no. Anda kum ta kiwei na kinong Jerusalem kele ong uni umlong uta ubakiawat ban penyap no. Kamut dan pat kibatip ba kinong elam kiwat ban penyap tradisi. Te tradisi ukuran ni kebasisya habu ong piawat ban penyap no yang. Tegi persiang banlan ni kata. Kedekhan barfuai. Uji so le tho ulong te haki. Kawai ke jingle ngalale te phi baro phi ngap dengo ye kata. Te umut ye kata ka bo penkhia YouTube bre bo pang life frasnam. Balai ye ngap dengo kimiro yu namar ba ula penkhia yu bre bom dan jingker mensu ula penkhia yu hakasngi sabatan. Mo kamu kim jika bikin pela kin sungkemen mo kidon ki por bagi pajba te khamtam sigalalea te ki ibu pun khia yu breu bla pangyap siliang ki lengo ki ro yu blei mo dafi puli markas lenong baar hang tu ke por pun khia yu pangyap siliang bo try jisu wong tu yeng tu ra igani jintia mo te pinapit Matius nong baar ka bakut kong gumno ngumat bukut jong ketu kajing penkhia yu pangyap siliang tongin peit na du khot bakhat ar te kumni ru ula yeng bat ula ra no ya kata kajing thia ula mi no de khmat jong ki baro kadba kila kendet no baro bat kila yero yu blai ki do ong menuru ngimji yo I kat kani ye fair ki pajba hagalele apan kisngufla ki yero yu blai kisungkemen bani I bo try jisu penkhia yu brio kat bakini Jerusalem pat khamtam ginong elam kisungsi penban kiwo dong penban bo penkhia yu brio mo uni yu brio le la khampalan nama tu bo pangyap siliang te khamong yu pang kanusnam uni ba bo penkhia Jerusalem la pang life frasnam kataru banyak baham la syu ula khampalan banyo tu bapangyap siliang tekalai ke jing le phla ke bakrau try jisu ipad hu ye ke jing em manong no mo bre bom dan jingkerman mentau lala ban khi ban ksat to te try jisu ukraini kata wong ba ngap lingoi kata mo Moses ula bu ye ke jing ot sherapi om bakalong no Moses ndrei na kita kikpa Piot seri ubriu hakasngi sabaton ru. To khandiat kani ka an ban ot seri ubriu ngisem bo Moses utho Leviticus nong bakhat ar khot balai. Tenrei kamdei ka an ka bathamai. Kas kebaning kong kasin bangisem ka Bible bo blai hukum ban ot seri ya kibriu kadai ha bo pha yo Abraham bon ot ser ya baro ki badan ha ka yeng ka jung. Mo barok kita khot jung kayeng jung ti Moses pat hakapor jung Moses kamut bonsnam hadien bons pasnam hadien Moses ukun thop ye gani ka an ten rekam dei ka ba dang thamai ka dei ka bla dan nadu ki khpa bong ki khpa kamut nadu ka por jung Abraham kila le kani ganiam ka jing otser ten re ka an ka bo Moses kalong ba hadien bakha Prasngi hadian bakhayu no briu deban otser. De hateng kata ka sngi ka bafra ka ha maka sabaton. Te kini kinong elam niam ki pendap ya ka jing otser
hagasing sabaton habakahap hagasing sabaton mo tikata gadai kebau trajisu kan tho ni wong kan puli biang dekat bar fuar Moses ulabu ia kajing ot share pi bakalong na Moses nrei na kita kihpa pi ot share ia ubriu hagasing sabaton ru kamot lada kahap sing sabaton pi ot share nei takamot bafile bafiko abana e kata ka ba ong ka hukum mo to nang tau ong hagadukot bar fulai lada ubriu pediang e kajing ot share ka singi sabaton ba anam penkhen e kata hukum Moses pi bitar lap yanga na bangala penkhia phari ubriu haga singi sabaton pi hagajing sia kastu ka bau penkhia yu ubriu phar haga singi sabaton kade buan ra ya kajing kemen ya kajing sup yu ya kajing yo jing kermen biang kajing emmo tenrei utran jisu ongken ngala le ya ka babha haga singi sabaton pi penram penbandinga pi wodong penbandinga kat ba pi la di pan la hakasi sabaton namar baka ong kaan pi ot share ubrio no to nang tu ong pi wan bishar tang nasla nrei bishar daga jing bishar ka bohok te upun kut try su ya gani ga jing kran yaki daga bo ong kalom ga jing sneng bot bishar tang nasla tingi i hangni ka jinglong jong tra jisu ye ka bala yethu lupa nadu kapor jong Isaya habau ukran ka temple ukran ka jing start ka jing sempang ka ba penengo ye ki brio tu Isaya ula yethu lupa kata Isaya ka nong ba khat wei ngi la ju pet teng ye kani la fi pet ka tu khot ka ba ar yethu baru mensim jong utrai usyong sa halo jong umensim kajing start bat kajing sempang umensim kajing sela bat kabor umensim jong kajing tip bat kajing septing yu try kajing sungobha jong uru kalong hakabating yu try tapi yu try jisu lapan sle da umensim ublai ba unyo kajing start kajing sempang kajing kabor ban sela lani ban ai kajing slok ti nakata ka daw habo kran ka temple kilingo red baro dang kata ngi i tu khot ka basadian pat tu nong bakhat we saya kedekhat ka ba lai tang ban ketika baharum ka ba hadin ka ba siteng na ka ba lai ka ongum ni ti unom bishar da ka jing yo ikhmat jong u lemnes neng daga jing yo sngo giskor jo jeladi ulong ubom bishar daga baspet nasla sneng tang daga basyo sngo di giskor nrei uda wat ye jing sisa diha kani kalnong ka banyo yo anes du khat bar sau ni i kata bo sneng ye ki pharisi wong pi wat bishar tang nasla nrei bishar daga jing bishar ka bahok Tiang ni i ya kata kejing long kejong try jisu bau kwa benda e ka babhai ngi breu telada ka hap makana ka singi sabaton ru hakata ka singi ru unne e ka babhan tau breu haba dawa benda e ka babhan ulu ju ai nuksa ru teng khan ba wong yi tu kin nong yalam ki ba mudu yu bo upen khia iki breu sin sabaton wong sibu uno na fi lada ur ka masih ka kada jo fi po kharai ubom let ban pelat ban ai dawai ban tak dawai kim la jawab ya kata nomor kile kumta kade sin sabaton ti wong kadba habang apen khia pat yu breu lani ka breu ki balong ki jing thau bo ko do jong blei ki khun Abraham phi dom ban bani kata ikimrat tefi kalau ban pen khia sin sabaton kat ba yu brio bo kham koror ban yu mrat phi dom ban bo pen khia sin sabaton mo tikini ke de jing kai ki ba penlong ki brio bukin nengo
but kita ki bawat ya jing sisa ki bawat benda ya keman jong blai ki mat ya jing kemen haba yo sngo gini jing kai trais but ke jing kermen ru titu blai ker khu ya jing puli jong ni ka por ya tien ka khu jong tengin doi ku khpa jing yu bhab neng ya ingo eme ba mela ai ka tien jume pneng jungi ikini ki kentien ki bau trai jisu hi ulakren bau ya jubab ya kita ki be muduyu habau ong bau nunu bala uba kwa ban le ka man ka jong me utaun tip daga basyai lau trai jisu ukren naladihi ne ukren nami ni aingo eme trai bangila ban tip ikini ki jingsha beruang ru bau briu ba wat ikaban penan berom yelade keren ya besisya ndai utau ba wat ban penan berom ya utau bala phayu ukren ya jing sisa drawing aingu eme bang me mala keren ya jing sisa namar ba mela wat ban penan berom ya kpa ba beneng pada try kumta ngi bangi ki briu ngi nyo ya jing sisa ngintip iki ki banado tenrai ki ba me ublai uba em me kwa yengi bangin tip khnang bangin yo ya ka jing em bom jikun trai rap ingi bangin yo ikani ka donut ban kwa ban le ka mon jumi nama de hangta kanrat bangin yo ru ya ka jing kemen ban snuthu ya ki jing sisa ki ba me kran trai ki ban ai hingi ru ya ka bor ban yat ning bai ka ni ka jing em ban nang yat sifrang ban nang dur syakmat nagabanta banginyo kenti haga singi ka bakhaddo ban long ginong snong jong ka hima ka jomi dos ngo ko pai gini gijingker pa jungi ni pani kini baro haga keteng ka badan botam ka jong try ban nong penem be jungi Jesus Christ amen dengan kerpat ye me ban bin sumbaban pelaj ini dah kejing rup noi Nyawai, abawan o terakhir kejing iba oblei kupa kejing ai Jesus Christ kejing selok dengan tiang mesin bekut. Abik nilai jengker kuwe oblei kecolom colom kapat ni berkeleng setelak petai nadum ta do bom jukut amen.